khubor ka Batesi TV. Ka jingsahteng halor ka jingshna surok ïa ka surok kaba jrong tang 500 mitar na lum Shillong sha View Point, Shillong Peak View Point, na ki katto katne ki daw ka la pynlong ïa u MDC ka Laban Mawprem Constituency, Bah Ricky Shullai, ha ka 10 tarik u Risaw 2025 ban lum da ka jingïalang bad ki nongïalam shnong ka Riat Laban ryngkat ka jingdon lang jong ki ophisar kiba mihkhmat na ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ki myntri na ka Hima Mylliem. Shuwa ban shong ïa ka jingïalang, u Bah Ricky Shullai u la hiar jurip ruh ïa ka bynta ban shna ïa ka surok thymmai kaba jrong tang kumba 500 mitar. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Ricky Shullai u la ong ba kane ka surok thymmai kan pynsuk ruh wat ïa ki paidbah kiba wan na Ri Lum Jaintia, na Laitkor bad na Upper Shillong ban kiar ïa ka jingtheng kali ha ki bynta ka sor Shillong, bad kumjuh ruh nangne shakhmat ki paidbah kin ym donkam shuh ban ïaid na ka surok kaba dang hap hapoh ka Len Shipai. Ka jingïalang ha kane ka sngi ka la long kaba seisoh namar ba u myntri uba mihkhmat na ka Hima Mylliem u la mynjur ban ai jaka na ka bynta ban shna ïa ka surok bad ka jingthoh ruh yn sa phah sha ka District Council. Shuh shuh Bah Ricky u la ong ba lada ïoh ban shna ïa kane ka surok ka pynsuk ruh ïa ki paidbah nongleit nongwan na Laitkor sha Mylliem lane Upper Shillong namar ba ym donkam shuh ban ïaid na ka sor Shillong, kane ka la ïarap ruh na ka jingtheng kali. Te kane ka surok hi ka dei kaba donkam bha, kum la ïa sngew ïa kaba la ïa kren ba ka dei ka parallel road. Ba kane kan connect haduh hangta Laitkor. Namar ba kan duna ka traffic congestion hapoh Shillong. Te kane ka surok kan mih beit hangtai, kiba kwah ban sha Jowai ki lah ban ïaid lang bha na kane ka surok, ka dei ka parallel road. Te kata kaba donkam bha. Kam long eh ba hoi ba pon jong ngi, ngi donkam bha ïa kane ka surok. Te kawei ruh kata ka bynta kaba ar ruh ka long ba kane ka surok kan long ka link road, ruh sha Laitkor kan mih. Te na ka liang jong ka forest ruh ki la dep ai, nga sngew ki la dep ai ka NOC ban shna ïa kane ka surok sha shatai. Ma ka don ka bynta jong ka forest, reserve forest hangtai, kito ruh ki la ïoh. Sumar ki jingïathuh jong ki, ki ong ba ki la ai ka NOC. Te nga sngewkmen shibun ba ka myntri ki jingkynduh lang jong ngi mynta ka sngi ne, nga la ïoh ka jingthuh jingmut khnang ba kane ka kam kan ïaid shakhmat. Te khublei shibun, te ngam da don shibun tang ita hi khyndiat sngewthuh, te nga ai ka jingainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongmynsong Thaw ba la ai ngi da ka lad ba ngin ïoh kynduh lang kumne, ngin ïoh poi ïa ka jingthuh jingmut. Na ka liang kane ka surok hooid i dei i jaka iba khyndiat iba shi 500 mitar ei ka jingjrong, namar nangtai shatai ka la tyngkhuh sha forest. Hynrei kane ka surok ne ka long ba la lai ngut ki DC ne imat ki la ïaid lyngba kane ka jingeh. Namar ka jingïahuri hura ba kane bad ka Air Force hangne ne kaba man man ka por ne pyndik beit man man ka por. Te namar ngi sngewthuh, ka Air Force ka dei na bynta ka defense, ka hap hi na bynta ka security jong ka ri baroh kawei hi, ka mut ka hap hi ban ïada. Te na ka liang ka jong ngi ka long ba ha ka jingïakren ngi la ïakren la bun. Te na ka liang kane ïa shim khia hi kane ka kam bad ngi la pyrshang hi ban rah hapoh ka meeting ka jong ngi. Hadien nangto ka long na ka liang ka jong ngi ka meeting ka jong ngi ruh ka long kaei kaba ngi la pyrshang hi ban ïakren ban pynsngewthuh, ka dei kata kaba kongsan. Ka long ba na ka liang ka jong ngi ruh ym dei tang na ka liang jong ki kynduh jingeh, na ka liang jong ngi ruh ngi kynduh jingeh kawei de bad Air Force. Te hadien nangto ka long ba mynta pat mynnin ha kine ki por kiba la dep ka long ki bun ki jyrwit jyrwat kiba ïakynduh ha ka lynti ïaid. Te dei na kata ka daw ka long ba sngewtynnat pat ha kane ka por ka long ba ha ka jingïalam jong i Bah Ricky Shullai. Te mynta ka long ba ngi kyrmen skhem ba kane ka kam kan long success. Kumba ngi la ong ngi mynne ka long na ka liang ka jong ngi mynta ruh ngi represent nangne ka long ba dei lyngba ka jingphah napoh ka hima hi. Hadien nangto ka long ba ïa kane ka kam ruh ngin rah ka report shapoh ka hima. Hadien ba ngin la rah ka report shapoh ka hima ngin ïa discuss lang kum ka teamwork hi baroh kawei khnang ba kane ka kam kan long success bad kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih, kan ym sahteng shuh nangne shakhmat. Ka long kaba kongsan bad ka long kaei kaei kaba ym pat ju jia ban ïakynduh lang kumne. Te kane ka dei ka bynta hi kaba ka Riat Laban Dorbar Pyllun ka la ïatyngkhuh ïa kane ka jingeh la bun bun snem. Haba ïadei bad kane ka surok kaban, mo, ïaid lyngba kane ka Raid Mylliem ban poi pat shatai shapoh view point. Te ba phin ïa shai kane ka surok ka dei tang nangne haduh hangtai 600 mitar ka dei jong ka Raid Mylliem. Nangto pat shatai ka la hap forest. Te katkum ka brief report napoh ka Riat Laban Dorbar Pyllun lyngba ki member baroh, ka long shai ba ka sorkar jong ka jylla, sorkar Meghalaya ka la dep ai lyngba ka Forest Department ïa kata ka clearance, ki la ai ïa ka NOC. Hynrei ka sahkut kane ka kam naduh 2018 ka dei halor ba kane ka surok kaba hap hapoh ka Raid Mylliem ka don ka jingthut. Te ka jingthut ka long ba ka Raid Laban mynshuwa ki khot ïa ka kum ka Raid Laban Dorbar Pyllun. Hynrei kim dei pat kata ka raid. Te kane ka dang hap hapoh ka Raid Mylliem, te ka jingthut ka long ba kane ka kyrteng. Te ynda la ïa shong la ïa syllok ki member jong ka raid, ki myntri bad baroh kine kiba bat ïa kane ka mo, lehse ka bynta ka ban peit ban khmih shane, ki la poi sha ka rai ba u Syiem u ong ïa ka Raid Laban Dorbar Pyllun ba phi pynkylla noh ïa ka sha ka Raid Laban Dorbar Pyllun, te ngin pdiang bad ngin ai NOC noh mardor. Te ynda la dep ba ki dorbar, Raid Laban Dorbar Pyllun ki la ïa shong, ki la ïa kynduh, ki la ïa kren, ki la ïa mynjur, ki la pdiang ban ai noh ïa ka ban pynkylla kyrteng sha ka Raid Laban. Balei nga hap ban ban ita, ki paidbah nongshong shnong jong ka Raid Laban Dorbar Pyllun ki dei ban shai ba ka jingkylla jong kane ka kyrteng sha ka Raid Laban ka dei ba ngi ngim lah ban fulfill ïa ka criteria ban kam ïa ngi kum ka raid. Ngi dang dei beit kata ka bynta kaba la long noh kum kata ka society kaba la khmih la peit naduh ki por mynshuwa, naduh san hynriew decade. Te ka jingkren jong u Syiem na ka liang ka office Hima Mylliem ruh ka dei kaba shisha. Bad kaba sngewtynnat ka long ka jingïashong ka jingïakren jong ki ka la shai. Bad ka jingpdiang jong ki ban pynkylla noh ïa ka sha ka Raid Laban Dorbar Pyllun ka dei beit halor kita ki criteria kaba ym lah ban kam ne lehse ban pdiang ïa ka kum ka raid. Te ynda la dep kata, ynda la dep pynkylla kyrteng, ka la don ka program kaba heh hapoh ka skul Raid Laban, Madalaban hangtai. La wan u Pa'im Ainam, la wan ki myntri, la wan sakhi ki paidbah, la don lang ki member jong ka Raid Laban Dorbar Pyllun baroh. Te ki seng samla, ki seng kynthei ki la ïa sakhi lang bad u Pa'im u ong ba hapoh shi taïew un ai noh ïa ka NOC. Hynrei kane ka kam ka la sahteng naduh 2022 haduh kane ka khyllipmat ba ngi ïeng hangne. Te nga kum u nongmihkhmat ba la shah jied biang, nga la tip bha ïa kane ka bynta naduh ki bun bun snem. Te ka jingthut jong nga por ba nga sdang ïa kane ka jingkren ka dei halor ka mo lehse ka jingïaid lait ka sorkar ne ka Raid Laban shi ïa ka mo District Council bad ïa u Syiem Hima Mylliem. Ki khlem pyntip por ba ki sign ïa ka agreement, da ka dei na mynta kata ka ropeway ne da phi ong ïa ka agreement kaba dei kaba ki buh lieng foundation stone ne, kam don bynta. Te ka jingkylli jong nga ka dei halor kata. Kum MDC ka dei ka hok ka jong nga ba ngan kylli ba ka dang hap hapoh ka jingpeit jong ka constituency jong nga ba balei khlem pyntip sha u Syiem bad balei khlem pyntip shapoh ka District Council, balei khlem long involve. Te ynda nga la ïoh ïa ka jubab ba hapoh District Council kam don kawei ruh ka record. Te ynda la dep kata nga sngewthuh ba ka Raid Laban ka la ïoh ïa ka khubor bad ki la ïoh ban phah shithi sha nga, ngi la ïoh ban kynduh. Ynda ngi la ïa shong, kata ka jingïashong ka long kaba seisoh haduh katta katta ba ngi la ïoh pat ban ïamir jingmut, nga la ïoh ban ai jingmut ïa ki. Te nga shim ïa ki ba shim ïa kane ka lad ba ngin ïaid officially. Te ka jingïaid jong ngi ka long naduh ka bnai, nga tharai March, April, u May. Ba ngi la ïakynduh arsien bad ka Raid Laban Dorbar Pyllun, ngi la ïakynduh pat hapoh District Council arsien bad ki official jong ka District Council. Bad kane ka sien kaba khatduh kaba ngi kynduh ka dei lang bad ka Hima Mylliem, ryngkat lang bad u Pa'im Ainam bad ki myntri. Round table ba ki ong, ngi ïa shong, ngi ïa consult, mut ngi poi sha kata ka sienjam kaba ngi ïa shim ïa ka rai. Bad kane ka jingkynduh jong ngi mynta sngi kane ka dei ka long ka, lehse kan lah ban long history ruh. Kumba phi la ïohsngew myntri mynne la ong, la bun ki DC kiba la wan ki la pyrshang ban leh kam urlong, la bun kiba la pyrshang ban leh kane kam urlong, ba dei phi haba kut hi ka dei ka District Council kaba don bor ban peit ïa ka khyndew ka shyiap. Te ka jingïaid lynti ka jong nga ka long ba nga ïaid lyngba ka lynti kaba take on board ïa baroh. Te ngi sa poi kane ka conclusion bad mynta sngi ngi la ïakynduh hangne, kumba phi la ïohsngew mynta, myntri ruh la kubur, ka Raid Laban hangne ki la ïadon lut baroh bad ngi long kaba sngewkmen ba hapoh shi taïew ne lehse katba lah kham kloi u myntri un pynpoi noh ïa ka shithi shapoh ka District Council ban ïoh approval ban ai noh ine 600 meter. Khnang ba ka Raid Laban mar ïa ïoh kane ka NOC kan shong, kan mir jingmut bad kan leit biang ban kynduh bad ka sorkar khnang ba yn ïoh pynurlong noh ïa kane ka surok nangne shatai ba kan long ka jingkyrkhu na bynta baroh kiba don dukan, kiba kamai kajih ha kata ka bynta. Bad kan long ka jingkyrkhu na bynta ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ bad ki tourist kumjuh, kaban khring shibun eh ïa ki nongwan jngohkai pyrthei ba dei mynmiet lei te ka long ka jaka kaba itynnad haduh katta katta. Ki ong ka Shillong Peak View Point. Te ka jingshim khia jong nga kum MDC ïa kane ka kam, kam dei ba nga don interest ha kano kano, hynrei ka dei beit Ba nga kwah ba kano kano ka kam ba ka hap ha constituency jong nga ka dei ban ïaid lyngba ka District Council, ka dei ban ïaid lyngba ki dorbar shnong, ngin ïa burom markylliang. Te haba ngi burom markylliang ka long ka nuksa kumba mynta sngi la ïakynduh hangne. Bad ba nga kyrmen ba nangne shakhmat ruh dang bun kiei kiei ki jingeh ba ngin ïa pyntylun, ngin ïa trei lang, ngin ïa pynbha, pynmiat na bynta ka pateng ka ban wan. Kata ka dei ka jingkynduh ka jong ngi kaba kongsan kaba long kaba mynta sngi. Phi, ka sorkar ka la move ruh nyngkong, ka kwah ban pynurlong ïa kane ban ïoh surok. Te ka problem ka long ba ine 600 meter pat i shong ha ka bor jong ka Raid Mylliem. Te ki kham ai NOC kane, te ka sorkar ka kham lah leh ei. Te mut mynta katu ka pisa ba la sanction ha u 2018 na bakla harum haneng, bad ka permission kaba ka NOC ka la ai ka Forest Department, nga tharai ka sorkar ka la pdiang. Te mar ïoh NOC kane ngin ïakynduh pat ïa ka sorkar, te ngi la shai shuh shuh ba ka sorkar kan ïaid beit shakhmat ne kumno. Bad katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi, ka sorkar la ka la pdiang, bad ka jingangnud jong ka sorkar ka long ba ngin ïoh noh ïa kane ka surok jong la jong, khnang ba ngim donkam ban leit shuh lapoh ka boundary ne lehse ka compound jong u shipai, kham u Air Force. Harum haneng na bakla katkum jingïathuh jong ki member jong ka Raid Laban te ka dei 2 klur ka sanction ïa kane ka pisa. Phi, kane kan long ka jingkyrkhu, ym ong tang ïa ka viewpoint, nangne la viewpoint pat ngi nang ïoh pat nangtai pat ban pynmih lynti shatei ka link road pat shatei shapoh woodland, katei ban poi sha Laitkor pat. Katei ka Laitkor mut katei ka woodland nursing center katu, katu ka surok barim ba kiew Shillong Peak kaba la duh mynta ka la khang dam. Nangtu la rud kumne kane ka surok kan poi lyngba shatei. Te mut kiba kwah leit jingleit mynta ki ïa rung lang ne ka surok, mut kane ruh ka la dei kawei ka surok ban leit shapoh Nongthymmai, lehse kiba kwah leit shapoh Laitkor. Ka la long ka jingkyrkhu. Ka dang bun, dang mih ki link road, kata ka dang long ka jingkyrkhu na bynta jong baroh. Te kata ka dei kaba kongsan kaba ngi kynduh mynta sngi. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Balei phi ong gate haba ngi don la ka jong ka kyntien Khasi, khyrdop lane phalor? Plie lane khang ïa katu ka phalor ngi ju ïa ong. Sa kawei pat, ka ktien Khasi kam ju ong ban ïa kiew ïa u ap, hynrei ngi kiew ïa u thiep. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.